utrai ki hep ki bae ki badon sha thi shadien jong ka jing khang jong ka ni ka hol yaroi utrai kani ka sgi ka ba kamen kani ka sgi ka ba utrai ulabo na ka benta kini ki hep ki bae ki jongi larangi ong ki hep ki bae fila ban lengo ya ki students lane ya ki kena jong ka bible school haba ki la wan ban pule hakani ka bible school ngi khot ya ki hep ki bae ki jongi bat kani gari ka ski kerpang ka jongki kani ka por ka bakerpang na ka benta jongki ha ka ba nginlet ban pen kuburom yaki ban a yaki ya ka sernot ya ka ka baki ki ladap trei shitom hakini ki hrutuli ki banai ka baki ki ladap pule bat ki la pendap ya ka jing pule ka jongki ngia lom hagani ka jaka kum ki breu ki jomblai ngilum hagani ka jaka kum ki para banget ki bahayeng ki bahasem baro bagi ai kublai ya fi iwei pi iwei la fi dei ki banang ne la ki dei ki banang chungai la fi dei ki bahayeng ki bahasem jong ki ni ki hep ki baet but iwei pi iwei ki shakri ki joblai ki badon hagani ka jaka but kumjuro mapi ki bapet life telecast hagani ka por ngi priang sngo bha ya fi hagani ka graduation service batch ki bapra jong ka portanet khasi bible school barhani ka por nginlet ban sedang pat ya kani ka jing shakri ka jongi ya ka bangin let ban penkur buram yaki da ka bangi pule na ka kten ka jong blai ka ba ngila pen shong nong remro ya kani ka kten ka jong blai haba ngi penlong ya kani ka bible school ka ba ongum ne ka jing tho baro kalong ka bala persat mensem dau blai bat ka ba mentoy ya ka jing hikai ya ka jing seneng ya ka jing penbet ya ka jing penmelen ka ba ha ka hok kani gadi ki kentien bat ka nongrem ka ba ngi yat ha ka bible school bat kata kalong mangitep ba ki jing hikai baro kilong ki ba mentoy ya ka ban hikai ya ka ban seneng ya ka ban penbet bat ban penmelen ha ba kin yat ha ka hok ngila penbet yaki ngila seneng yaki ngila hikai yaki bat kila long shisha ki baladap dakaktin nangai ba pilada fi kendo yaki lada fi kren bat pilaro ban yo sngo naki ya ka ka baki kila yo pediang na kane ka bible school bat hani ka por shwa bangin sedang pat ya kani ka jing shakri shakmat tanga kurpat hagani ka por baro gi badon hagani ka hol bangin dia yeng naki jaka shong ka jongi bagin pendam haga jing duai banai ti show try ya gani ka por ka bakentang try be ngi wana khamat jome haga kerteng ka jong jisu banai ngoi me try bantang gani ka por ka bamila ayengi haga bangi lumlang kumne try ban sakhi ya gani ka sngi ba de gani ka por try haba kini ki hep ki ba et try ngin pen ku burom yaki gira duai ban pen kentang try jisu be ya gani ka jing shukri nado ka basdang bat hado ka ba waya try men shimti try ngi we pi we khamtam yegi ni ki hep ki ba et ablai jonga kat ba kidang wan shini shakmat ban shimi ki not ke jongki ngadwai try ka buram ka jomi kan teng shine ablai jonga haga jigim ke jongki ngi pen kentang ya ni ka por try hame ken haga kerteng u chi sungi duai amen bada ni ka por daga mensem joga jing kemen bada ga mensem joga jing songo yo blai to gina ya ga jing thapti ka bacham bad bangin pediang pat ya kini ki hep ki ba e ki ba pra jong ka portanet khasi bible school nang thena dien filaban pejeki Tunginai ka jing thapti ka bajam layalam ya ka di ka jing ya itlenti ka bakin wan ban shemi ki jaka ki jongki hagani ka jaka layalam yei dei pastor fair neng nong ya ka baginai ka jing thapti ka bajam bat la bot pat yei pastor fair na din ki dei ki hep ki ba e
jong ka Portanet kasi Bible School ka batch ka bapra Hina ya ka jing thapti ki don ka hok banyo ya ka jing thapti ka jofi lamar kila trai shitom hakini ki ndreu tili ki banai gila yo i shisha ya ka jing trai shitom ka jongki gila pendep ya ka jing pule ka jongki kat kumba ka school ka labo iki barkadi gadi ka ski ka jongki barkadi gadi ka ski ya ka bangi gin pendon buram ya ki iwei piwei but how de ubat chuba pra niyo shispa life pun riomot ki hep ki bae kaji thap ti ka bajam ki dei na keleng ka na ki jaka ki baper jong ka ni ka sor shilong kim dei ki badai tang nang ne na sor shilong handai ki dei na keleng ki don na po jaintia na do ki east jaintia ngiyo na do ki west jaintia ki don na po ka na ki than west ngiyo na ki than boy lang ta ngiyo nang ne na po east Khasi Hill ngilaban ong latno na po Garo Hills hare ngiyo ya baro ki hep ki bae na ki jaka ki baper ulai nu kham jrong mata kasien ngi khambon ki student ngangai bu ki ti ki jo fi ki nom thaj ban tha ban a ye jing thap ti jong ki bat ngi ngangai ba ka donot ka chom ki ro ka kende a ni ka por kat ba ki war shini shakmat ban pen kre ya la de ban kiu shini stage ban shim ya kata ka surnot kadai ka ngila ban ong ba de uso jo ka jing trei shitom ka jong ki kai ka ba ki la trei Ngilajan dep nginai ke jing thap ti ke bajam shushu ngakarpat ikini ki badan habaro bapine snok ti lang ha ke jing thap ti kat bagini ki hep ki bae kinang pendep ban shim ki jaka shong ke jomki Kublai shibun sashi sen pat shwa bakini ki hep ki bae kin shim ka jaka shong ke jing thap ti ka bajam
Ngakerpat ifi ki pajba fila ban syong hagi jaka syong ki jofi. Badahani gopor kini gidi ki hep ki baye ki jongi. Shispa lai pun riungut. Kibangin ngin pun kuburam hagani ka no pai singi. Bad ngangai pila bandon ye ki jingkeli. Kei kani ka Bible school. Hoi bun sen ban kapor ngila jubatai kei kani ka Bible school. Kabahikai ye ka ktien ka jong blai, kabahikai ye ka nongrim jo ka ktien ka jong blai. Hari ngangai bun na preng jong firu le se ka don ka jingktik ha ka donot ka ba phikwa ban tip. Hai pori balengkot ngila pen kre ye ka video. Bat ngangai scam bakani kan yarap ye phi, bat kani kan ye tho ye phi, kei bakani ka Bible school ka long, bat kan ye tho ro ye phi, syapang kini ki hep ki bayeng hakmat jongi ngakar pa di kini ki hep ki baye, pisngau bha ban syong shwashpor. Ngini apa jangan ni ka video ka ni ka por. Hau risau Al-Hajar Al-Husan. Kajingya lenti jong ko Potternet Bible School, baj ka bapra kelas dang. Kani ka baj kaladan ka way ka jingtmu, ban ngam kam jeliu haga ketien ublay. Kini ki kena pulie kilay wan na ki jaka, bat tenrai bopher, bat kilay dan laga jong ka kana. Hinray ki terang, tangya ka way man, ka jingkwa bantim, kam ha yo ublay. Ka badang yad kisi, ka kamra syong kelas, kalak kelalong, kampalat banyak ka jaka pulie. Ka kamra jong ka jingye kendu yaw mensim bakun, ka jaka jong ka jing itopa, pat pan sandun, iway, sya ka jingtip jong ka jing shisha ya ka tin jong blay. Ka ka mapelong ya ka ni ka slam aji kai, bakan nong ka kam kerpang. Hatu, day namar baka jingbun ki kina pulie. Ka jing shisha ka day, baki babun ki hep iba ki terang bentip, kam bahaya ka ketien ublay. Ngakuat bansana ka ketien te, and I think Bible school is the best option for me here in Potternet kan, to learn new things there and to know the truth. San shushu ka jing imna de nganyo nganjan shushu try. Bat bakum no ka jing im gajong pangan la banyai ne. Bat kono no bawan ka jing pencoy jing elek tunjuk pangan yang scam na. Quality trong ate palong bangan ngam hate ketien trong blay ma ting da puli hi am ngam sutu de aso ni da puli hi am ala aso puli da puli pat kam ngam le cuma kha jang ate Habang ajoy ni ka Bible school kan long kumbakin ilinti alam nanti yang banyak ka ilinti trong iki novels de iki ka isu to de bale ka ketien bale de ka ketien la jong ketien ka si im so im champagne kata bang sapa bang war ka Bible school bang so to bang ngam jing liu shu en so tanaken habang apuli kan so tanak kam tip hai ketien jong bale long kidan kimat ki bam ngam so to bang yo ka jing pencai ki bang ngam la ban batai daladi ngadan kam kinta nang batai Krang seliang mo bangan coy bangan hakan yang Bible school kan tambah nangsan hak tien jong blay. Kani ka day ka jing itanat jong ka di ka batch, ka jing terang ka jing roy bat ka jing kiyo ya ka jingen. Hau katlay tarik uluber Al-Hajar Al-Punrim. Kasni ka jing kemen ka jing ya kendu lang. Panah kerta ka jimeu Jisu, ubulong nong penim cengi, benong siu spa cengi bernazaren. Amen, amen. Haker tengu Jisu, niyo ye ka jing jong. Ringkat bat kisap bakidan. Oi, belum kembali. Kembali me. Sosi cing ngi. yang dah jadi ban ngai ya punya Kalau Allah apa itu kau udah. Lagi yam. saya tu dari ba jadi baca kami nim jilar nim dia tu berapa Om syuk kum ki kena pulie. Hinray kum kan long ye. Bat kado hadin ki bna jo ka jing IT ka jing tenjo bat ka jing so tho hau mau siang ngiyeng u mau mer ka jing jaw
pendan burom ye pi ki hep ki ba ye jaka Bible School Batch kabapra. Henry kam dei ke chingkon pen ban ke chingsnang jo ka chingyai lenti ke bathma jo ka ching em chong pi utrai un ker khu ye pi pat undon rikan pat pi amen. Amen. Sakai pat bangin ong nganget bakani ke video kabalungkot kalayathu shibun ki bakani ke Bible School hakani ke Bible School ngidon ro ya ki hep ki ba e ki badai haki kertaro ki ba pher phila ban yu i hakani ke video ngi pediang sngo bha nambar kamdon kerta ban tep ya ka tien ke choblei kanu ka kerta ka ba fi don ada fidon ya kamon phila ban pule ban tep ya ka tien ke choblei ba hakani ke por nga kerpa di kini ki hep ki ba e ba fin sngo bha ban yeng na ki jaka shong ki chomfi. Ngin leit pat hakani kapor ban penkup buram yaki hade shwaya kata yai ngo yo blai bangi don ro kino hikai kinong seng but the principal jongka school bangi priang sengobha hakani kapor kat bangan angkot yaki ngakerpat yaki bakin wan shinisha stage bangi priang sengobha yaki daga donut baro daga jing tap kti ga jam yai pastor bantai ibade inong seng balayo ya ga jing pen pau. But bakani ka Bible School ka longkum ni nyai ngo yo blai namar bau try ulapan pau but ila kongo ya ka ktien ka jaw blai haringkat bat i ngakot yai pasa pi maulong ibala shimti pat banlong ir principal jong ka school bat bala penwandur pat yang ni ka school hakani ka rukom kumba ka long haringkat bat i pat ringkat kinong hikai ngakerpa di kong rose bainwan shini shakmat kumjore i pastor Rankensai i pastor Richard Sir Dodi, bagini wan shini shakmat. Bagini gide gino hikai, kibala hikai, hagani ka Bible School. Bat kumjoro i Pastor Fair, ibadon ringkat lang, bat ngi hagani ka por. Ide iwe na gino hikai, bat ide ro ibenta jong gani ka Bible School. Hoi haga school, ngia puli hi baro. Hari habang ia puli ngila thoro iki exams. But ki don ro na padeng ki shispa lai fun riungot ki student ki balawan ki toppers. But kadai ka Bible ko ong ka tin ka jong play ko ong bang ide ban ai ya ka burom syakita ki badai hok ban yo ya ka burom. Mafi ki hep ki be ngam tu pidon jing antat ne phim don. Mano balawan toppers. Hari hakani ko por nganum penslam daga banga penbana ya ka kerteng. Panginai ke jing thap 3 jam khamta mafi ki para khna puli banengkong topper ide Donald Sinclair inai ke jing thap 3 jam bat ngakerpa dakani kapor yai pastor maulong bain ai ya gani ka trophy mo lani ka khusnam ko bangilapan kre banta jongi but i pasa bantai pat ban ai ya ka certificate Donder lila yo kendai fuway 0.9%. But haga second part mo baar ngiyo arngot kibadai bet haga juhi ka percentage kata kadai prapu kendai point hendrio. But itai de banisha thaba but idaker mi pamthit. Akot shwa ye banisha thaba Bat kumjoro idaker mi pamthir.
Kini ki yo prapu kendai point 100%. Balegi heb ki bayi fia susi ne. Bat haka balai pat. Titip ka jingya pair ka shudai tang haki points. Kamdai haka haki ke tang haki points. Haka prapu kendai point lai percent pat ngiyo ya irilander nola lingdo. Pilakan mau mo fi baro ki heb ki be ngila ong da do ka sien ka padengkong haka bagi wan pule kamdai bangi don ka jingele iwe hendre haba ki la tre shitom ki don ka hokpat ban yo ya ka burom ka baki ki dei hok ban yo. Badah ni kapor ngilai ban pen kuburam pat ya ki heb ki ba e baro ki bala pendep ya ka jingpule ka jofi ha ka ne ka Portanet Khasi Bible School ka bapra ai borlang el maulot Aidares Nongrum Aida Shai Ringklem Aida Shisha Siem Yong Albama Sendrem Aliwaki Taimung Amiralton Warjri Underland Soman Angeline Lamare Anjumaya Langste Anupama Kongtorem Anizia Karumnoy Arshan Singh Kharkongor Azamavet Grace Karumnoy BK Lisadona Lingdo Bada Maris Emle Badap Kupar Marbanyang Bayarisa Wankar Balarisha El Lingkoy Balasara Jana Banroy Lang Semle Banshai Kupar Milim Ngap Bapenslur Shabong Batimon Milim Ngap Bespar Case M. Yong Betisha Shadap Bibanyas Emle Kemisha Maulong
Chaprangki Dekar, Diamond Lang Lapasam, Dalin Dhar, Danielson Manar, Danny Roy Rani, Dafi Shisha Somat, Darihun Rembai, Darilin Kharbani, David Brandon Kharbuli, Dearlin Nongrom, Deborah Sinjri, Denzivia Karumnoy, Diang King Danki Maukudo, Discipline Sinkli, Dolcy Patam, Donbor Sutenga, Elberin Swear, Emikas Emle, Andoni Nongwar, Euphrates Thaba, Ivalajit Thaba, Felicia Kharbuli, Fedi Almeri War, Happy Nolan Milliam Ngap, Hunki Man Rembai, Yadarihun Shabong, Yaine Elang Marwen, Yalambok Harkongor, Ibanri Marwen, Ibansara Renja, Ihun Shisha Soten, Joel Marak, Joshua Lingdo Wanyang, Josmar Kong Thiang, Juliana Marak, Klor Basan Rani, Krau Perkat Tiumon, Kraubok Kongkai, Kitbok Lang Lingdo, Komi Kong Maulo,
koridor rupsi, kubor syaprang, kenton nam kupar ribon, lambok ringklem, lamper cermang, lapendap hun rentetiang, Max Steven Langste, Marvelous Grace Karumnod, Meban Don Nam Kupar Ribon, Meban Ker Mukim, Mela Eid Lingdo, Mewan Prang Karmujai, Michaelson Karshindi, Mona Lisa Sana, Name Lawan Bet Nongkenri, Nangba Dekar, Nesbon Shanglen, Nisoki Suna, Novarigel Khan, Osimos Sentem, Orisha Nongrum, Paryalang Kharjana, Parkenti Walang, Pernaki Milim Umlong, Pibari Koridor Nengnong, Pilisa Semyong, Trangsngi Kongjo, Providence Lingdo, Pinbalang Kharkongor, Pinjailang Ringklem, Pinshangan Milim Umlong, Pinskemlang Kharjarin, Rabor Lang Walang, Riban Lang Karmelim, Ribashai Ringklem, Rihi I Sumer, Rihundales Naitang, Rimapi Shisha Karbani, Riboda Lungskor, Rishona Semle, Risuklang Nongspung, Rosalind Rinbon, Rimpang Marwen, Sanda Bakor Kharpan, Sarika Lapasam, Shabhalang Lingdo, Shanbo Nongse,
Shandari Sem Yong, Shidaling Suram, Shrida Palyar, Suba Kordor Thaba, Sumida Siangbut, Suteki Siangbut, Tenny Frankie Langste, Teresa and Sam, Yunisha Lingdo, Wandahun Dekar, Wanri Suk Melimngap, Wan Suk Lang Nong Siet, Weilamon Makri, Ginday Kajik Tapti Kabajam, Sashisian. Batay Bok, Ngalakot Bene, Ngai Kublai Shishai Fiki Hep Kibaet, Nado Gabasadang Bafinia Wan Shani Shakmat Banshemi Kisonot, Kikti Kijofi Ki Klem Sange, Yakaban Ai Mensiem, Ya Iweipan, Badahani Gapor, Ngakerpat, Ya I Pasabantay, by in one shini shakmat, but by in penbana ya jingkerku, but rokum jo ban penbana graduates, ya fi ki hep ki baet, banado mendagasngi filadei ki graduates, jangka Portanet Khasi Bible School ka batch ka bapra, ngai ti gini opori pasabantay. Ini doai. Try ngi aingo yeme kani ka sngi. Ya ka bakini ki khon ki jome ko try. Kila yo ya kani ka srnat namar ka jing 3 minute ka jongki. Bagi tip ko try baka dan ro ko konrat kanong ya ka bamen ai yang ngiru iwei piwei. Hakata ka sngi ka jing bishar ka jongme yangi kat kum ka jingle ka jongi. Sisangi aingo yeme ro try bani ki khon jome kilami. Ka Bible ka ongi kata, ka langka ka berli ki nong trai ki kendiat.
Bingi aingo amela sei kini ki hispa laipo in riungut ko kan rat try hagani ka sngi. Ya begin lech ka lengka ka jong me. Ban long kita ki sinran ki ban play ka gospel ka jong me. Ngada duai ngada kerkuin ki kon kina karoi kina maman mahaman laga sngi ka jiem juki kan long ka ba sei so bu so juki long ba yaine tat halo ka sngi ka jingwan ka jong me. Baragane ka sngi ru ngapin banai pi. Kom ki graduate haga kerteng ka jong blai kupa. Ublay kon ba Jesus Christ. But ublay men simba kot. Amen. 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 And I think we jam should try. Hallelujah. Kublai shibun pastor. Hari ni kapor. But kublai shibun. Yafi pastor Maulong, pastor Bante, Kong Rose, pastor Rang, Sardon, pastor Richard, kumjur ui rihun. Badi pastor Fair. Kibadan hari ni kejaka. Pilaban. Late haki jaka shong jofi but hari ni kapor ngila yoi ya ki video ke ka ba ngila pen kre ban ye thoi fi ke ba kini ki Bible school student ki long lani ki hep ki baye ki long but hari ni kapor pat kini ki hep ki baye pat ki don ban ye thoi fi ke ka ba ki la yo pat na kani ka Bible school lengba ki surjing ruai ka jongki Shua bangin ngin kerku penwai ya kani ka graduation service. IT pada hari ni kapor ya gini ki hep ki baye bakin wan shini shakmat bat bakin ai pat ya ke jingruai kerpang ke jongki. You try kapaning kong ngai ngo you play. Ba đây là cái chính lạ cái jong u bang ila ban don hang ni namar cái chính ba ba cái chính sin ai cái jong u bang ila ban don hang ni namar klem ma u nim long ai ni ai ku play ro ya ki nong hi kai ba ki pastor ki balaya lambat hi kai ngi na ka tien cái jong play hang ni ka por ni don ban ben sngaw yu pi ya ka jing ruai ka ba ai gerteng kon have ba pra kani ka jing ruai ka pen kan mau yang ngi ba number pra ka Bible u ba pen ye so ya ki batch ki ba pra jong kani ka Bible school Haka Bible, u David, u Day, u Kwon, u Bapra, but u Blay, u Lajiet, u Banyale, ya u Goliath. But kapin kan mauru ba haka yengling u Noah dan prangut ki mensiem ki balalaj em, kaba pin I ya ka jing yada but ka jing long ba shisha jong u Blay. Ling ba gini ginuksa ngiyo I ba u Blay, u pinon kam yang I way pay way namta ka buram ka jong u. Kumda ni wear but ni khot sngop ha but I men same yapi ba pin ya so ela dia sha kani ka Bible school kum no ba pin tep ya ka tien ka jong blay but ban san ha ka jinga but ban kre el dia ban shakri ya try nam ta ka pura muglay amen. Praise the Lord. First of all, I give all the glory and the honor to God for His goodness and His endless mercy. If it wasn't for His love and grace, none of us would be standing here. So may all the glory go back to Him because it is by His grace that we have come this far. I also would like to thank our pastors and teachers for faithfully guiding us and teaching us the Word of God. We are truly grateful for your love and dedication. May God truly bless you, anoint you, and continue to use you. So the meaning of the song, which we are about to sing, reminds us about the number 8 in the Bible, which connects us as the 8th batch of this Bible school. In the Bible, David was the 8th son, and God chose him to fight Goliath. We can also see that in Noah's Ark, there were 8 peoples who were saved, showing God's protection and faithfulness. So through these examples, it shows that God can use the 8th batch or anyone for His glory. So therefore, I encourage you and invite you to join the Bible school to learn the Word of God, to grow in faith, and to prepare ourselves to serve the Lord. All for the glory of God. Thank you very much.